Ki Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Nabanta ke jingkuli ke jingseo ka baret but pila ban legu ban kuli da ke education loan. Pila ru ban syukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, arn riwe kandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikil kuit bah benar kam daka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan Khanang ban suthu yak jingduna jong jaka aji sumar kibadan ha West Khasi Hills District ka Myntri ketana ka koi ka khya ka sarkar jala ka Dr. M Ampri Lingdo kalalum jialang ik Ophisar bat kinong tre jong ketana ka koi ka khya ha ka apun rutrik julio arja apulai ha conference hall ka office trekam ka office deputy commissioner ka West Khasi Hills District ha ka jinga kran bigla pathai khubor hadin balawai ka jingalang ka Dr. Ampri Lingdo kalaong bakalong ka badan kam yaka kum ka Myntri ban jurip yak jaka aji sumar ha manlagi district jong jala khanang ban lam yak jinglong jingman bat ban Sngap yak jing e ba yak Jingdonkam jong ki pajba ha bai dei pat bakal jingpli ka Nongston Maternity and Child Health Hospital ka Dr. Amprin kalaong bal IT habaro ki MLA jong ki district begin pha yak kai phot shaka sarkar Shisha kum ka minister jong ka health ngadon kam man lek chaman ka district bangan dalam ngadon kam bangan lek man ka block ti kani gedi ka first na kata kasim ka balingkong ka bangi kendu pad yaki MLAs jong ka West Khasi Hills ki don samut ki MLAs ni kemen sibon ni DC don lang bat ni ki lawan lang MD jong ka NHM YS jong Umam Kumar principal secretary jungi udon online ki MLAs ki doctors barok ki MOs jong ka ki entire region gila khat lang ki bat ne ngila yayo ngini theory ki bakon kita ki issues ki bangidon kamban mi bat man pet ka way ka long ka issue jong ka kamian maternal MCH hospital ni ako Nongston nila hamban shift ki equipments na marla na do slice out some snem nila ki equipments meeting bayo ki equipments ki snew no nila irai bato minira no shwa sama syapo mo kwat baduna kita kitiar ba ki operation tables ki operation lights ki instruments kum kita ki bale si lada pisubu hapo ka storage ki sarang no ban kan jenjar ban pendok kam kin snew no in the meanwhile pedeng gila nang wanlam susu kiar ila ai new orders na kabanta kiar ni niyo kren ya ki medical officers na prosudong ki don ki medical officers ki don problems ki kren pang kala ki kren pang kren pang jingduna manpower ka transfer ki nurses ki kren pang kataru ki kum kani ka chat review meeting nilong very important but EDC la shim khialem ya kita ki jing nam ki MLAs juni matnang ne shakmat ni don sansnem duna khdit man pendep at least la dangila banle supposedly ki bangha na kabita ban penklan ya ka fat kya ha ka chaka nong pendong la tarai kane ka sarkar kan la banle shibun ki kam kalala banle shibun ki kam nam ta ki no social angin nang don na preng jing konkret jong ka sanctioning of post de nang ko pre kandam ru ka jing ya khana hapdeng ni DC but ni MLA but no song at to katni bangin ya pakhat no bangle namar katay de ka 50 bedded kani de ka 100 bedded 80% the civil hospital la shong dati MCH matters ki bapet ki makakon ki long ki pediatric ward the 80% jong ka civil hospital Nongston mentala Deptt occupy lupa da kita ki bende ban lecture si MCH kini ka 50 bed ingin tip komongin yele di MLA ro in dan tilang in saya pet nang ni sakman ila si hadin khat sana post ni pula ban kendo ye EDC bad ye MLA kin saya thu pad EP komongin ya sakman namar bangin la ban decide and at a moment you kin la ban le kata MLA jungi minister jungi jong ka sports route sya artli sya markasa bacha
finishing in like surprise check ikitu ki artillery PHCs artillery PHCs tingin like check on our way back kandet nga kum ka minister nga labangan jurip kandet an shim ni kata ka benta ayu nga na manle man panhaya kan ka system ken ki MLAs ki badar ktir ki titlem ken mangan ngini perkhat ayu mangi ha secretariat la ki MLAs ki long part of the discussion. That is what we need kat mata banele iti kata ken to bakin si syong ki ngalawan ngalayo snow ngalayo dimentakin pentre iki reports bakher ki jumki ki MLA baro la ong iki minta kilik phai ki constituency lik pen ke ka bangi don kambanle on priority ninum la banle lut ambana ka shipau la nila banle san ngatarai ka achievement jungi ka target jungi ka lalu ka bapit ka papiang hi ki nakabentaki nong song mangiwan banjurip nang taginong song om nang tayo lagi